Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. La hangno hangno ruh ki briew kiba shong ha ki jaka border kim ju shong suk ka mynsiem. Namar ba bun ki jingjia ba kumne kumtai ngin ïa sngap mo. Katkum ka jingïathuh jong ki reports ha ki bynta border jong ka Afghanistan, bun bah kiba la ïap namar jong ka Pakistan. Ka sorkar Taliban ka ong ba ha ka por shiteng synñia ka jingshah thombor ka la wan bad la mih ruh ka jingïapynibor kaba markylliang, hynrei na ki nongshong shnong jong ka Nangarhar bad kiba ha Paktika Province ki la shah kawang pynban da ki bom. Katkum ka jingïathuh jong ka sorkar Taliban, ha katei ka jingshah thombor bun na ki riew paidbah kiba la shu ïap bad kiba la thiah mynsaw ruh la bun bha. Kynthup ïa ki riew kynthei, tymmen, samla bad khyllung khynnah ruh kumjuh kiba la ïap bad mynsaw ha katei ka jingshah thombor. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.